Hagan ke Eucharis Bakhuid tongin duai nagabenda I Lucia Francisca Nongkhlau bat Ka Iing Ka Sem jongi kerpang nagabenda I Mildred duai ru nagabenda I Elia Balang baron ke jingpynshitom bat Ka Iing Ka Sem jongi duai ru nagabenda I Richfulness Ibaron hapadenge jimpang ka bajur pa utrayan pa pynkoit I duair nagabenda I Virginia tongni banyo ka jingkoi jingkia met bad MYNSIEM duair nagabenda I penhiam sutenga ba Ka Iing Ka Sem jongi ba utrai unangkar ku kardo Number light spotlight for you. Light spotlight for you. Ngawan ban ngu bat ban mali you try u play jonga tu ai kan long kat kum kamon jong mi a try halo jonga kamon jong mi kamon jonga kan long Lada mi mon tu ai kan long Menda kasih ngawan ban am Kasur bakot yang Haki ben riu kelek berkei alam Ya kaku por baba Ku try tu kren hak mi ngadon hangin Makloi ban le kamon jong ni Kohimen ko para tonginang sungu yaw try nagabenda ka neka ayom lend pat nginang trang yaw try JISU man kasni man ka kerlikma nginang IT age jing tumu jongi ke jingang no jongi baro jongi Iing Ka Sem jongi jingim jongi shimet pat ke jingade jongi badu try inang yai beteng benduai nagabenda bahar ki kun jongi ki baran hapading exam ba per aginang yo jinggar ku ke jingai ke jing utrai haker teng uppa baru kun baru MYNSIEM Bakhuid Amen ka jinga jing utrai jing yo JISU Christ bat ka jinge jing uplay lem bat ka jinga selak jing MYNSIEM Bakhuid kindon rengka bat pi barra Rengka bat piru Tongin sangai shipor banjir ya ka jingim rengkat badu trai kaktinu belai kapin kan mau ini ngide banjir ya ka jingim jit ya ka jingim ka bamud jit ya ublai barabor jit ya ka hukum jango belai jit ya ka tin jango belai tongin sangai shipor ban pan map ya ki por bangila jit ya ka jingia ngila jit ya ka jingjot ha ka bangila tamsneng ya ublai pat be ya ka pop ka sang Man kapor habang ilepop ngidang jit ya ga jingiap ha ga jingim jongi. Ayu try unam pynkoit yangi na ga taga jinglong jongi ban jit ya ga jingiap but nginang stang ban jit ya ga jingim rangga berjisu. Ko try JISU Map yangi sait kuit yangi yarap yangi banjit ya me barabor haga jingim jongi nga pelam au play bandon bor barok badapi ko himen ko para bangale pop shibun daga jimprakat daga tin daga kam daga jinglekle daga jinglek palat jonga daga jinglek palat jonga daga jinglek palat kotrao jonga Nama kata nakarpar ya Ka Maria Bakhuid Bakhuid ka Theisottik ya ki angel bakirikui badia pi ko himen ko para manduai na kabenta jona pautrai ublay joni ublay badon bor baro nis sende yangi barendala map igi pop joni unyalam yangi shaka jingim bam jekut Amen Trai ken rat ko blay yangi Trai ken rat ko blay yangi Kristo ma ko Kristo ra ko nong
isneyangi Trai ken rako ble isneyangi Kristo ko Kristo ko nong pen im jongi pen im yangi to ngin nia duwai ngi duwai nagabinda ki jing dumu ba pher ga jangi ngi duwai nagabinda ki ba pang ki ba shito ngi duwai nagabinda ka balang salonsa abakin kin shimkia ya kane ka ayum land ben duwai ben kala ka bamul to ai hani ngi karpat ko trai ya ka MYNSIEM ka ba perkat barabor ya ka badai bat ka ba pen koloi ban le ya ka ba kumda mangi kibamla ban im kalam mame ngin yo ka bor ban im kat kum gamon jame da utrai jangi JISU Kristo kun jame uba im ba ba sen sha renkat bad me ha ka jingelong ka we jang MYNSIEM Bakhuid we ublay junom la junom Amen Jingpule na kitab Deuteronomy kalnong lai po kat khot kat san hadu arpo hakmi ngalabu hakamat jongpi mentak kasni ka JINGIM bat ka JINGPA ka JINGYAP bat ka JINGLANOT lada pi kongu yaki hukum utarai jongpi kiba ngala aya pi mentak kasni da ka ba it ya utarai ublei jongpi da ka ba yaj hakilinti jong u pada ka ba rekhe yaki hukum jong u yaki an jong u Pat yakiriti jong u hangta pin se im pat pin nang roy pat utrai uble jong pi unker khu kerdo epi hakata kari kaba phirung panda khol yaka henrei lada ka do nuot jong pi kaphai kan riang bat phim tere sngap lada phisha ban shoy ban mani yaki wei pat ki blei pat ban shakri yaki ngapan bana hapi menta kasni ba phin sayabdu yabdam Pin im Islam hakata kari kapa pin salet shashiliang ka Jordan bandrung bat banlong terai ngakot ya ka beneng bat ya ka kendau bakin sakhi persya ya pi menta kasni bat ngalapan ap hakmat jong pi ka JINGIM bat ka JINGYAP ka JINGKERKHU bat ka JINGTIM te kumta tujit ya ka JINGIM bamba pi bat ki khun kiksiu jong pi kintup im da ka ba it ya utarai ublei jong pi da ka ba kongu ya khtien jong u pada ka ba sno kha kha u na ba kata kamut ka JINGIM ya pi pat ka jing jalan kisi khnang ba phindup yo pan shong hakata kari utarai ulakular ban ai hakikpa temen jong pi hau Abraham hau Isaac pat hau Jacob kadi ka khtien jong terai Ngi sungo ya ublei Nakasam ka baningkong kanambang rius pa nyo lai. Kasam ka baningkong kanambang rius pa nyo lai. Ka antikon ka balay. Sukubril uba idutrai batle kamon jong u Sukubril ubam yad bat ki bamban ubam bud ya ka jing ai bud jong ki Sukubril ubam yad lenti nong po ubam shong dia lang bat ki rius nim Sukubril uba idutrai batle kamon jong Sukubril baslo kamon utrai bapuson senyas ni hukum jong te ulong kum uting la chung rudwa uba se la uso hala ayong
Yaro Yutrai U Christ JISU Yang joy bang snap ka gospel jong Tunu thamai Tha hanga ko trai Batu ai ka Jingkren ka Jingpynjem jong mi Yaro Yutrai U Christ JISU Yang joy bang snap ka gospel jong Utrai undon rengka batpim Rengka batiru. Ka Jingpynjem na ka gospel Bakhuid kat kum ulukas. Ka pura mi ko trai But JISU la ong ukon obriyo ude banshitom shibor badon shaken dai hakitimmen kisan kiramba lingdo but ki start ein unsha penya but unsamipa hagasngi balai badula ong haki baro ja ubakwa balong unong bur janga ude ban len yala de but ban ba yala ka dim pana man kasni but ban but yanga jaru bakwa ban penim yala ka MYNSIEM undu no yaka yanre jaru badu no yala ka jingim naga benda janga unri penim yaka kan mendoy ayu ya ubriyo lada uyo kaparte barokawe Henry udu yalade ka gospel jong utrai Ka Jinghekai me kukus. ko himen ko para Bakhuid hautrai JISU Christ minda ngidon ha ka ayom land kalong ko por ngi puson jinliu ya ka jingngeit ka jangutrai naga benda jangi ban ngidang yesno ha ka no ka dur ngila ban kam di autrai kadbang ngidang di autrai kabang idang penjana ya ke jingim jangi badu trai ngem sanang penim ya ke jingim ngi baro ngi id ya la ka jang ka jingim ban pen ba ya ke jingim jangi ngi lebon kie baro habang ngi perkas Shaphang ka jingim jangi kawan jangi ya ke jim perkas Shaphang ka me kumno ngi pen ba brio ya la de ban pen ba brio ya la de ngiti dia ka jain babha kabangi Peit bha kaya dene em katkum ka rong jongi katkum ka style jongi ngite ya ka sniu ngi pen ba brio ya lade naga benta ban pen ba brio ya lade ngi perlo shibon ka po kai ka ne ka jingale jongi ngi perkat ngi dang penim ya ka jingim jongi ngi dang yada ya ka jingim jongi yada ya ka med jongi hendra ka tino bele ka ongkum no ka hikai kum no larangis nga bha bad puson bha ya ke JINGHIKAI menda kasni utrai upasyaw hangi ban penim ya ke jingim jangi kabamut ban kongu ya ke hukum jango balai banaga daga daw ha ka kitab Deuteronomy menda kasni kaktino balai ka karen hangi ngala buha kama jampi artelli ke jinglang artelli ki lendi ladapi kongo iyanga ladapi shashkori ka tinjanga ladapi pu board yanga penim ya ka jingi kawai pa kalendi kalong banwad ya kano ka jinglang habaru ble bunsin ha ka jingim jongi habangi pesha ka monsha ka diang habangi puson ngi perka ngi shumudur bakimeru kidena uble kataru kadena ubale ne kaneka jingsno ka wandru kadena ubale ban nistang haka jim bamboy perka ban mane iya ki belai tau utrai ubale on
yang ka kelip mat ni stang ban mane ya ki blai tau ne shashkor ya ki blai tau ne kongu ya ka borjong ka blai tau ngedang jid ya ka jingiap ha ka jingim jongi kabamot kadon ka jingiap ha ka we ka liang kadon ka jingim ha ka we pat ka liang ni habalong ki kun ki bastard ha ka jingim jongi kai ka jingma jong kane ka parte ka baminda bon ki kun kristan ki kerlalong ki babit bam nang shu ban ji dia ka jingim bon sin ya ka jingjir jongki ka yalam ya ki penban sha ka jingia namar bale ki salia ya ubale ki salia ya ka lindi jongo bale ki salia ya ka jingikai jongo bale bad ki stang ban ji no ya ka basuk ka basain kaya ka basuk ka basain ya ke baroh ka ba pen kemen yangi pen sngoba yangi henry jisu pat uang kumno yangi uhikai kumno yangi ngide banlong bad ide banang ru banjid ya ka jingim ni ha banang jid ya ka jingim naga ka ketino bale ka kele yangi ka mento ya yu ya ubrio banyo lod ya ka parte nang dasa du ya ka MYNSIEM bon ki kon jang kane ka juk kim nang shu ban ri kendong ya ka MYNSIEM jangi kabara ka jingele jangi ha kane ka parte ka ba menda kalong banyada ya ka men banyada ya ka jingkemen banyada ya ka jing snobha naga benda ka rompong jang ka parte ngi pelut ya ka por naga benda ublai pat ngi kilalong ki bakapna naga daw u Jesu la kali ka mentoy ayo ya ubrio bandu ya ka jingim hato ngilong ki kun ki ba pendu ya ka jingim hato ngilong ki kun ki ba jid ya ka jingia kanang hang ne u Jesu shimla karen Shaphang Ka jingiap ka bangi iwe pa iwe ngi deben ya kendo shisin la kayangi ngi deben ya u Jesu shimla karen Shaphang Ka ta ka jingkod jong ka jingim jongi andre u Jesu karen Shaphang Ka jingji di jongi brio Shaphang Ka rukam bangi im hagane ka porte ko himmen ko para dein hakata ka da u Jesu la on ka lindi ka ba ngi de ban yait ka long ka lindi jong ka jinglen ya la de kam da me ha kane ka ayam land utrayu kot u werengi ban kalet lod ya ka lindi ba basuni ka bangila yait hado menda nanda sastang ban shashkor ya u but yait ya ka lindi ka ba ukadaw naga benda jongi kalat lod ya ke jingdona kabangi don kalat lod ya ki pop jangi kalat lod kam shimur pimde ban trapop pide ban plapop pide ban pynkoit ya lade nanda anum de shuban kenmau ya ki dage jingdola jampi kasur basawa hakene ka ayam kalam to pen ganthang ya lade to pynkoit ya lade but to pen ba ya ka jingede jampi badu Jesu pen ba ya ka jingede jampi pat ka balang pen rius pa ya ka MYNSIEM jampi wat num pen jot ya ka jingim jampi da ka babbe ya ka pop ya ka jing sunio janga parte wat num jid ya ka jingia wat num jid ya ka jingia jing jid jingia ngala on jid ya ki blaita jing jid jingia ka ba mut ni jing kalat ya ka hukum jongo balai jing kalat ya ka jing shai jongo Chris jing kalat ya ka sur jongo Jesus Chris jing kalat ya ka lendi jongo Chris uno ubri ulekum ne unjid ya ka jingia kanjid ya ka jingia ko himen ko para tongin puson ni jid ya ka jingia ne ni jid ya ka jingim ha ka jingim jangim tongin long kiba Kane kordor ya ka jingim MYNSIEM tongin long kiba Theisottik ban pen ba ya ka MYNSIEM jangi
ai kene ka sau pos ngi ka bangidon kanang yarap ia nga ba dia pi ban pen ba JISU ya ka MYNSIEM pen rius pa ya ka MYNSIEM ban ka boro bale kan trekan tolong ba kaloi ban chimbendaya ka mas man gas tolong ki ba kaloi ban duai la dalang man gas ni ya ka lendi di pana tolong ba kaloi ban puson ya ka ketino balai ba duai rosary tolong ba kaloi ban kendiana ka bam ka do bam jimbam jingdi baro kawai kamdame ya ka jimbam do bat kumjuru ya ka social media ya ka internet ya bon ke baro ka ba pensumio ya pi tolong ki ba perkin ya la dai minta kenamba pindut je ya ka jingim kotra JISU karku yangi hikai yangi ban je ya ka jingim penyai rangkat bat me bat ban kentai ya ka nanti jaga jingya Enyaro utrai JISU Christ. Amen. Ingin bangin plak ya ka jingngeit ka. Ngangeit au belai wa bandran kol baro. Unang ha ka belai pat ka kindau. Barau JISU kun barau hechu. Utrai JISU. Yau bela puna MYNSIEM Bakhuid. Yau bela Ka Maria Theisotti. Kubala shana pain pako Pontius Pilatus nasanar penayahu unayak natabyahu ulakya shakibaya agas ni kabalak lami pak kibaya ulakyu shabene usham shakamolo blay upa badan borbara nanda unwan pak kan bishari kibayim bakibaya nangay MYNSIEM Bakhuid aga Balang Catholic Bakhuid aga JISU Kirikuid aga jingpynshitom aga jingpynshitom aga jingpynshitom. Amen. Number lies pa rupra. Lies pa rupra. Shim ko trai jing im jong na ai tilut ya la de ha me. Shim baro kis vi jong bangan raya ro ya me. Shim kini kiti jonga bangan trei tam da jing idami Shim kini kita jonga ngan mare ya lap yami Shim kani kasur jonga bangan raya rotang yamihi Shim kabor berkat jonga bangan tip tang yamihi Shim kaspa kabau jonga Shibi sarukam de ka jonga Kajar jonga Toya duai ko himen ko para baga Jingkren ya jonga ba jompi kalong kabapriang pun hau belai upa badan bor barok To utrai yang jiknya lagi ti joki na bentar dia rok burang keteng jongu kajimtoi ni barang chu jongu barok koi. To snow sene ko trai ya kitu ki bawan shame da ka ba kerpat kerpon but da ka ba me pediang ya ke Jingkren but ke jingduai Jingpynjem to pen bai ya ki dono jangi barok shame da ukris utrai jangim Amen. utrai undon rengka bat pim Ringkar berdiri. to ken dio ya la ki dono Ikan jadi shau. to inai ngu ya utrai ublai jangim Kasyong hopat kedai. Dashisha kalong kabashong hok bat kabade kadaiti jangi bat ka Jingpynim yangi haman la ka por bat ka jaka banaingo yame ko kinrat ko pa Bakhuid ko blai badan bor bat bam juk lemba utrai jangi o JISU Christ namar mela ai ha ki kon jame
ya ka por bakantang bakindup la ban pende mai bat pynkoit ya ki dono junkie bakonda enda habalalait na ki Jingkren jong ki JINGSHISHA killa ban kandai ya ki bam ne jong kan ne ka parte kram ban so ya ki bane junam batkonda rengat bat baru ki angel bat ki rikuit ngia ro ya me kat ba kalam sange ni pen banam Bakhuid, Bakhuid utrai, Bakhuid ublay kipan. Bakhuid, Bakhuid utrai, Bakhuid ublay kipan. Peningbat pertay kidam, daka burong jong min. Rayo sana, Rayo sana. Yaro yutabawan haka kerteng utran Yaro yutabawan haka kerteng utran Ringlat pertegi dan daka burong jong min Rayo sana Rayo sana Kohimen ko para inang trang parngi duai nagabenda MYNSIEM Bakhuid pa undup panhiar halo jongi vei pa undup pen kalain ya ka jingim MYNSIEM jongi parngi bor halor ka med jongi halor ka jingkwa jong ka med knamba hagane ka Portland ngilaban ya rengkat badutrai da ka ba shajingi da ka ba duai da ka ba kian nabun jai ki JINGSHISHA Dashisha melongo Bakhuid kotrai kateme jong ka Jingpynjem barro namar katang ikarpadye me to pynkoit penkantang yakini ki jingtarwa jangi da ka ba pa ya MYNSIEM jame kom ka jay halo janki bakindup ke lalong yangi kamet bakasna jangotrai jangi O JISU Christ. Haka par bala deno yavu badala ka mons nubha ulapdiang yaga JINGSHISHA ulashim ya upu badaka ba aingu yame ulakdia yavu badula ai halake senran uong toshim batobam nakane pi barro Namar kane kalong ka medjanga yakaba enaipi naka benda jumpi Hakaju karuka mendala layabam ulashim yaka kuri badaka baingo biang yame ula ayaka halake senran uom tushim batodina kane pi barro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutan bate mai bad bam jukut yaka ba en pen mi naga benda jampi banaga benda ki babon ya ka ban mak ya ki pop to le ya kane ban kan mau ya nga kos nam bakar dor jango Chris to pynkoit yangi to pynkoit pen kia yangi to ya da yangi na vu baman Ka Jingmaya jong ka Jingngeit Kata sin bangi bam yune upu bangi di nakane kakuri
bên na Ka Jing yak jong li cô tra ta ra du men wa Namar kata ngi ki ba pen menda ya ka jingia ba ka jimi pa jango ngi tarwa hame ko tra yo pu jang ka jingim badia ka kuri jang ka jingpynim ngi da ai mu ai dem namar mela nyu yangi ki ba bit banyang hakama jame ba ban shakriya me da ka bas nge verit ni kar pa dia me ba ngi ki ba yo benda hakamet ba ka snam ukaris ngin long ki ba la penyak tele kawai da MYNSIEM Bakhuid Tekan mau ko traya ka Balang jamme kabala priyang ha satala ka partay but the penjana ya ka ka Jingngeit rengka bado Francis upa Bakhuid jangi father and some administrator janga diocese but baharo ki lingdo but ki Renewal Tekan mau lemro ya ki himen ki para shinrang bat kinde ki bala yoti ya da ka ba karmen ya ka jimmi pa but ya baharo ki bala klat no ha ka jingisne jamme tapdiyan ya ki shaga jingshish ka kama jamme To isne ingi barro ngi kar pa dia me Kanang bareng ka bat Ka Maria Theisotti Bakhuid ka kami jongo balai Ujasa Bakhuid ukurim janga ki apostol Bakhuid Francis disease Bakhuid but baru ki Rikuid ki bala pensno ba ia me pateng la pateng nginduk long ki babit benya pendalem haga jingim bam jekut but bangin ra pat pendon buram ia me da ukun jamme o JISU Christ Davu lembadu badhavu kalong hame ublay upa badon bor haga jingelang kawe jong MYNSIEM Bakhuid barro kaburam bad ka jingero jenom la jenom Amen Nginduai kumbau JISU JINGHIKAI yang iban duai nagabenda babun ke jingdon kam jangi Ayu try unang karku unang penjanai unang pensle yang iway payway. Kopa jangi mahamani kalong Bakhuid teng jami kanwan ka hima jami kalong kamon jami aginda kumahamani try yang iminda ka jimam jangi kabahala kasni patamap ingi karen jangi kumbani rungi map ikabalis niyo yangi padwa dalam ingi siya ka Jingpynshim henry tapalay ingi nakabas niyo Tapalait yang ingi karpart ko try na jing sinhi barra. Haga jings bon jamme toy jings of jing sign haga sni jangi. Kinang bada ka jingera ka jinges ne jamme. Ngilait bara bon na ka pop but ninyo jingeda na ka jing jinjar barra. Kat bangidang ap kemelendi ka jingkarmen Bakhuid but ka jingwan pa junganong penim jangi o JISU Christ. Namar ka chume kalam kaina ka chume kabor kaburom chinam la chinam Kotrai JISU Christ me ubala ong haki apostol jamme ka jing sungai happy ka jing sug janga nga ai happy wat Peit iki pop jangi henry ka jingei janga Balang jamme bar ha ka jing bon jamme to ai haka ka jing sug bar ka jinget le kawe katkum ka mon jamme mame uba im bar uba sensha jenom la jenom Amen Ka jing sugotrai kandon barabo rengka bat pi Rengkar berhi dap daga jingedo trai tongin yaimu markelia Ko kun lang bro ubakit no kipo ka perthai tos no sen ayangi Ko kun lang bro ubakit no kipo ka perthai tos no sen ayangi Ko kun lang bro ubakit no kipo ka perthai to ai jing suk yangi hakumi ukor lambara jango balai hakumi ubakit no ekapop janga parte suketo ke bela kocha ka jing kawai jango ukor lambara
Kamet bagas nam jungu Chris kan rianga shaka jingim bam juka. Wan shadonu, wan shadonu, shadonu jonga tra JISU, wan chong batnga, wan sa shirta, wan shakadonu tra JISU. Wan shadonu, shadonu jonga tra JISU, wan shong banga, wan sa shirta, wan shakadonu tra JISU. Kotrai JISU. Wan shaka jingim jungi. Wan shaka donor jungi. Wan shaka MYNSIEM jungi. Wan shaka Mawkhlam jungi. Hakane ka yukarik Bakhuid. Daga bor junga jingi. Daga bor junga jingisne jungi. Jingpynkuid yagi. Jingpynkuid yagi MYNSIEM jungi. Jingpynkuid yagi Mawkhlam jungi. Jingpynkuid yagi Ka Iing Ka Sem jungi. Jingpynkuid yagi Joby jungi. Jingpynkuid yagi Bakhuid ka Balang jungi. Panginoon ikon ke Bakhuid. Panginoon ikon ke Jade yagi jingim barabor. Panginoon ikon ke Peit yagi kam junga jingya. Kardo yagi kotrai. Pynkoit pynkiai yagi Shaphang Ka Maria Theisotti. Don bon ikon hakane ka juk hakane ka por babinda. Itiapang ha hospital. Ngai tia bar ki kon ke bakar pari ke jing duai na ka binda jagi. Menanggar ko yaki baro. Menang pynkoit yaki baro. Don bon ki kon ke baran apne ki jimpang ka bajjo. Thai ke minda. Pynkoit ke minda. Hakin Maria bar ke bakar pari ke jing duai na ka binda jagi. JISU bagi menang pynkoit, menang pensle. Hallelujah, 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 hallelujah. Ta yaki way ko JISU. Ta pynkoit ki kon ke batiapang ko JISU. Karko ko try JISU, balai dodi ki ko JISU. Ta yaki nampap ko JISU. Ta yaki kon ke balasakama ko JISU. Penpai biangi kibaro chame. Hallelujah, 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 hallelujah. JISU ki aroya me ki mane me kotrai JISU priang kotrai JISU ye jing tuai jogi baro lembaga jing silent jo JISU Bakhuid au news name ainginang yo ko JISU hakane ka yam land ya ka Jingpynjem pura haka bangi puson haka bangi priang hok ye me haka communion Bakhuid. Hallelujah, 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 hallelujah. Tong in nia duai. Ngi karpat ko try ko blay jangi.
Kumba mela aya kini ke jing maya baken dantang. Baken long ke jingada katba ngidang pen ba biang yala ke jingim. Kondaro men pelong yaki ke jimpen kia yangi minda bat hakalawe. Da ukris utrai jangim. Amen. Ngo ya ke kli kerpade ke jingkar kuna utrai. To kan hiar haki pait pas ngeurit jame kotrai ni kerpad ke jingisene kaba kila kermen bata enai haki ya kaspa bane da kaba kintip ya ka baki deben pan batkin yopdiang ya kata kaba kila wat da ukris utrai jangim. Amen. Ublay badan bor baran karkuyapi upa barukon bado MYNSIEM Bakhuid. Amen. Ya lesuk ban bana ya ka kubar babha jangotrai da ka jingim ka jampim. Isong ya ulay. Kukpa junyi uba baneng kalong Bakhuid keteng jongmi kanwan ke ma jongmi kalong kumon jongmi ha ka kado uba baneng to aim ta chimbam junyi bahala kusni patama bi kan kam junyi kumbang rui ma ki balesni wala mi Jingpynshom ndre polai ni na basmi amen kublai Ka Maria Kamada Ka Jingngeit. Trai Mawkhlam berkuih pamdeng ketai Balang berkuih sok po jong hao JISU Ka Maria berkuih kami jong blai duan minta jingi nompo minta bakor jingi amen kaburom hao pa berkuih MYNSIEM berkuih kembali nompo minta berbo jinong na jinong amen Kanambar san pun riu Kanambar san pun riu A JISU Kraus pa jing isne Pai gik ma jong ni shana Shaku pa ya mingan kot pa Nga ukun jod lasak ma Timintang siya mingawan pai Mak JISU awat kentang Hasil ngiu din na ay ngandri Pop jong na atray tusan In your Royal Jesus Christ, Amen.